Kane ka dei ka shithi sha ki paralok ba ïeit. Bun sien ha ka jingim jong ngi ki briew ngi hap ha ki jingbakla. Kumta haba ngi don ha kaba kum kita ki khep, ki briew kin ïeh noh noh ïa ngi. Kiba ha ïing ha sem, ki lok ki jor, ka imlang sahlang kin kyntait ïa ngi. Kumta ha kum kata ka por ngi sngew duh jingkyrmen bad ngi sngew ym don mano mano ba lah ban ïarap ïa ngi bad ban ai mynsiem ïa ngi. Teng teng ngi sngew dei tang ka jingïap kaban long ka jubab ïa ngi. Hynrei ko ki paralok ba ïeit, ngan ong ïa phi ba U Blei u don hajan kita kiba pait dohnud bad kiba kthang ka mynsiem. Phai sha U Jisu ba un ai ka jinghun bad ka jingkyrmen ha phi. Un ym lah ban kyntait ïa phi da lei lei ruh. U kloi ban pdiang bad ban map ïa ka jingbakla ka jong phi. Amen.